Ka jingpynshad jingmut ka long, nangne shakhmat ngi dei ban leh aïu ma ngi? Wat ïa ki sengkur ruh, wat ïa ka dorbar shnong ruh, wat ki longïing longsem hi ruh, ngi hap ban rai mynta. Nga tharai ka rai kaba, lada ngim shim ïa ka rai, lada ngi shim ïa ka rai ban ym rai, mo, phi shim ïa ka rai ba ngan ym rai, ïa kata ruh ngi hap kyrkhu. Mo, bad lada ngi shim ïa ka rai ba ngin rai ruh, kata ngin hap don ka mon kaba jwat. Balei? Ka jaitbynriew jong ngi mynta, nga ong ma nga, ka thma ba ka ïakhun ma ka kam dei ïa ka CAA. Ka thma ba kan ïakhun ma ka ka dei ïa ka rukom pyrkhat jong ka hi ïa lade. Kane ka dei ka thma kaba ngi hap pyrkhat. Ngi pyrkhat kumno ïa lade mynta? Nga pyni ïa phi ka nuksa. Ngi long ki jaitbynriew kaba rit paid. Bad hangta hangta lei lei ngi hap ban pyrkhat bha. Bad ki jaitbynriew ba rit paid, lada ki bakla ban shim ïa ka rai, kin jia, kin duh jait beit. Bad kane ka jingjia ka jia thik ha ka Meiji Revolution ha Japan. Ba mih ki rangbah ha kato ka por, na ka ri Japan hi, ki rangbah, ki hap mih ki rangbah kiba ong, ngin ïaleh kumno bad une u saheb uba la wan bad ki tiar thma kiba thymmai, ki jingtip kiba thymmai. Ngin ïakhun thma bad u ne ngin nang ban ïadei bad u khnang ba ngin suk ïa lade, khnang ba ngin pule pat ïa kane ka jingstad jong u, bad ngin sa pyndonkam ma ngi pat kylliang ïa kane ka jingstad, khnang ba ngi ruh ngin ïaid shakhmat. Ki saiñdur ïa ka pyrkhat da ka jingsngewthuh. Nyngkong shuwa haei ba ki don. Bad na sngewthuh haei ba ki don, ki sa shim ïa ka rai kaba ar, kumno ngin leh nangne shakhmat. Nga sa ong ïa baroh khoit, ka long kaba suk ban beiñ. Ym donkam ban leit skul ban beiñ briew. Ym donkam jingstad. Baroh khoit ba stad ban beiñ. Hynrei ban ong to ngin ïa sdang ban wanrah ïa ka jingkylla kaba bha kein. Hangta te ngi hap sotar ka mynsiem bad ka jinglong ban wanrah ïa kane ka jingkylla. Bad nga wanrah ïa ka pyrkhat ha phi kum kawei na ki sengkur, namar ym dei tang kum ka sengkur. Phi long ha kajuh ka por ki dkhot jong ka dorbar shnong, phi long ki dkhot ha ki seng bapher bapher. Ngin hap sdang ban wanrah ïa ka rukom pyrkhat thymmai. Ngan pyni ïa phi kawei ka nuksa. Phi tip ne em, 40 na 100 ngi la dep kha ki khun ha kane ka jaitbynriew jong ngi kiba ka jabieng jong ki ka khlem heh pura. To ïa tip ma phi. Ngi la dep kha ïa ki khun ha ka jaitbynriew jong ngi te, 40 na ka 100 kiba ka jabieng jong ki khlem heh pura, stunted children. Bad kine kin sa im katno pateng mynta. Kumno kane kan sa ktah ïa ngi nangne shakhmat? Balei ka jia kumne? Ka jia kumne namar la duna ka sneng ka kraw ïa ki khun kynthei khun shynrang, bad ynda la ïoh khun ruh ban pyni ba sumar bha, ynda phi la pun la phi sdang ban pun, namar ïoh jia kum kane ka jingjia. Kaba mut ka sneng ka kraw ïa ka poikha ka poiman, ka sneng ka kraw ïa ki khun kynthei khamtam lei lei ba ka hap ban pun bad ban kha bad kan leh kumno ïa lade bad ïa ki khun, ka la duna palat ha kane ka jaitbynriew. Te mutdur phi, lada nangne shakhmat ngin dang pynkha ïa ki khun ha ka jaitbynriew jong ngi kiba ka jabieng ka khlem heh pura, phi tharai phin ïoh ka jaitbynriew kaba koit kaba khlaiñ? Phin ïoh ka kur ka jait kaba koit kaba khlaiñ? Phin ïoh ka shnong ka thaw kaba koit kaba khlaiñ? Phin pynkha kita ki briew kiban trei kiban ktah? Na kata ka daw balei nga ong phi nangne shakhmat, nga tharai kawei na ki kamram jong kawei na ki bynta jong ka sengkur ruh ka long, nga tharai phi hap shim bha ïa kane te. Kumno ka mut aïu kane kaba ka kmie kan, mo, haba ka shimti ïa ka kam long jong ka kmie ban pun ban kha, ka mut aïu shisha? Lehse ki ïing kiba kham don ba kham em, ngi ïa sngewthuh ïa kane, ngi ïa biang ïa kane. Hynrei ngam kren tang ïa ki katto katne. Lada ngi kren ïa ka jaitbynriew tang na ka bynta ki katto katne, ngi ïa leh ïa u jaitbynriew ruh. Ki la ïa biang lypa te kine kiba don ba em. Hynrei kata kam dei ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew dei baroh. Te kine ki long ki mat kiba nga pyni ïa phi. Balei ngi donkam ban pyrkhat thymmai, balei ka thma ka don hapoh. Ba ngi hap ban ïakhun ïa kane ka thma hapoh. Ba ngi hap ban shim ïa ka rai. Ba ngi hap pyntreikam ïa ka rai. Nga sheptieng ïa kato ka pharshi kaba u ong u phareng ïa ngi, phi tip u thoh kumno? Ba ki Khasi kin sa kam ïa lade ba ki dei Khasi tang ha ka por ba ïoh nong. Lada dei ka por bym ïoh nong ki ong ngam dei, ngam dei. Te nga ruh nga sheptieng ba ïoh u jait dkhar ne u nongkynriah, nga dei u nongkynriah ne u jait dkhar tang ha ka por ba ngan ïoh nong. Lada ngam ïoh nong, nga khuslai sa ka jait sa ka kur mynta te ngi im da shi ïing shi ïing. Kum ka dang ka pyrkhat ngi don. Ha, ka pyrkhat ïa kum kane kaba la rung ha ka ri jong ngi. Ka pyrkhat tang ha ka por ba nga ïoh. Ngin leit. Kan ong ïa phi. Ngin leit. Lada ka tlot ka seng kur dkhar, ka jaitbynriew ka tlot. Ka long kajuh ka jait nongkynriah da kano. Namar ïa ka jaitbynriew jong ngi la seng, la buh, la thaw da ki kur. Pra ka kur la pra lut. La leit ka jaitbynriew. Don tang sa tang ar tylli ki dieng kper jong ka jaitbynriew jong ngi mynta. Ka longkur longkha bad ka dorbar shnong. Lada tlot kine ar tylli, ym don dieng kper shuh. Ym don dieng kper shuh. Balei nga sa kren ïa kane, nga ong ba ngim lah shuh ban ap tang ïa kata ka sorkar ba kan pynbeit ïa ka, em, em, ym don sorkar ban pynbeit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi hap pynbeit da lade lade mynta. Ngi hap tei da lade lade. Ngi hap pynbha da lade lade. Shim sa kawei mo. Baroh khoit ïa kulmar sum da ka jingdih ïa kine ki drugs. Mo. Ka dei ba ngi hap ban ïakhun. Namar kane ruh kan sa bam ïa ka jaitbynriew. Hynrei kaba sngewsih pat, kaba ngin hap ban ïakhun. Mano ba die, uba dih ruh u dei u jaitbynriew jong ngi. Uba die ruh u dei u jaitbynriew jong ngi. Bad kaba ma ka long kane, ba ka imat ka la rung ha ka jaitbynriew jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ngim kylli shuh ïa ki khun kynthei ki khun shynrang, ynda ba ki wanrah pisa ha ïing, ngim kylli phi ïoh naei kane ka pisa. Ngim ïa kylli. Ngi mut beit ha kane ka juk, mo, kane ka juk globalization, ka juk ba, ka juk nga shu ong ka ïew ba pyrthei. Mo, ba tang ba la ïoh ka pisa la biang. Naei ka wan kane ka pisa, bad shisien ba kano kano ka jaitbynriew kam kylli naei phi ïoh ïa kane ka pisa ba phi wanrah ha ïing, 50, 60 hajar. Ïa kmen pynban ngin ïa thied sa ka ksiar mo, ngin ïa thied sa ka Maruti, ngin ïa thied sa kata sa kata. Kane ka jaitbynriew kan sa bam da lade ïa lade. Ka mut ki nongrim jong kata ka jaitbynriew ki la sdang ban pynkhyllem hi da lade lade. Ngam ong ba ngim donkam ïa ka pisa te. Ngam ong. Hynrei naei ngi lum ïa kane ka pisa, ka dei kaba shyrkhei bha lada ngi lada. Mynta mynta lada baroh khoit u khynnah u ong pleng, ym lei lei da kamai da kane ka rukom. Ym lei lei, mynta lei ba khlem kam khlem jam, kaba suk ïa kane, shu die drug, phi mut ïa ha sor Shillong long kumno? Phi la pyrkhat ïa kane kan long kumno ha sor Shillong? Lada baroh khoit u khun kynthei khun shynrang ki ong, ngi lah ban leh da kano kano ka jait kam tang ba kaba lah mih pisa la biang. Phi mutdur ngin ïa poi shaei ma ngi? Ngin sa long kum ka Mexico. Baroh khoit ïarah la ka jong ka jong pistol tam to. Hato ngi kwah kum kata, kum kata ka pyrthei kaban nang wan? Naraw ngi hap ban saiñdur ïa ka rukom pyrkhat jong ngi. Ngi hap ban song em, kane ka jait pisa ngim kwah. Ba kulmar ka synshar khadar ruh ba dei hangta te. Te mano ban pynbeit ïa ka synshar khadar, ban pynbeit uta uba la dep ïoh ïa ka synshar? Ngi hap pynbeit ma ngi ïa ka rukom pyrkhat la jong. Ngin hap pynbeit biang ma ngi mynta. Balei nga sa ong ïa phi mynne ba ka thma jong ngi kam dei bad no bad no nyngkong shuwa mynta, ka thma jong ngi ka dei halor ka rukom pyrkhat jong ngi. Ngi pyrkhat kumno ïa lade. Ba lada ngim lah ban ïakhun ïa kane, kan sa long kaba eh ïa ngi. Sa kawei de ka mat kaba nga kwah lyngba kane ka lympung jong phi ki seng kur ba phin ïakren. Ngin hap ban ïakren, ban ïakren bad ban sdang ruh. Phi, ka jingbakla jong ngi mynshuwa ruh ba ngi buh beit leit skul, nga pynrung ha khlieh de. leit skul ba men ïoh kam sorkar. Ngi la pynrung ïa kane mo. Kane te ka long kum ka thied bah ha ka jabieng jong ngi. Te haduh ba ki khynnah kiba ngi pynkha haduh kane ka pateng, um nang ïohi shuh da kawei ka dur. La ïohi beit kane ka dur, nga leit skul ban ïoh kam sorkar. Lada ym ïoh kam sorkar te leh kumno? Phi, haduh ba ngi la thaw ïa ka burom ruh, kane ka rukom pyrkhat burom jong ngi mynta ruh, ngi burom tang ïa kita kiba la heh kyrdan. Ngam mano ha ka pyrkhat u Hynñiewtrep u ong ba ka burom ka dei tang kiba heh kyrdan. Phi, ngi ruh ngi la pynkylla lut ïa ka rukom pyrkhat la jong. Hato ngi ju burom ne em ïa kato, ïa kito ki khynnah ba don ha sor mynta, nga phi nuksa mo, nuksa. Kato ka trok ba lum ïa ki ñiut ki jaboh jong ngi mynta ngi ju burom ïa ki. Don mano mano ba la ju ong ha ka sngi 5 tarik, po, ka pyrthei ka leh World Environment Day. Ngam pat lap kawei ka dorbar shnong, kawei ka seng kaba nong ha kato ka sngi te kaba nyngkong ngin ïa burom shuwa ïa une u samla uba la ïatrei kane ka kam, uba lum da ka jaboh ka jaban jong ngi, uba kit, uba ïatheh sha Marten. Ngin ïa ai award ïa uto kato ka sngi. Ha? Ka mut aïu kane, ka mut aïu kata, kata ka mut ngi sdang ban burom ïa une, ïa kine ki khynnah kiba trei wat ïa kane ka kam ruh. Ngi sdang ban ai ïa ki ïa kata ka burom. Ba nga long, balei nga ong ïa kane? Ma ngi mynta ngi ïa ong shi ong ba u nongwei shi u nongwei u wan nabar ban trei ka kam. Te lada ma ngi ngim pynkha da lade lade ki nongtrei, te mano ban wan trei ngi? Ba kane ka wan biang ha kane ka rukom pyrkhat jong ngi ïa ka burom ban trei de. Te lada ngim pynrung mynta ha kane ka pateng ban wan ban pynkha lut ki jait nongtrei ba baroh khoit ka jait kam ka dei kaba don burom. Ban pynduh noh ïa kata ban ong ba hap ïoh kam sorkar. Phin ïoh, nga poi pat sa kam sorkar, te nga kyrpad ïa phi kum ka seng kur sngewbha sa ai award noh ïa u mistri jait dkhar uba tbit tam. Wanrah sa kum kata. Ha? Wanrah kum kata. Ai award noh ïa iwei i nongrep ba tbit tam kumta, ta, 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 kita. Nga shai hangta u nongri sniang ba pynkha sniang shibun tam. Ani hangta te phi. Ha? Nga ong ka jaitbynriew aïu tang ïa u tiles u kam nang pyndait. Ha? Hap leit ïit na Bihar wanrah wan pyndait tiles ïa ngi. Te ngi ïa kren sarong ïa lade hai. Ha? Hynrei ngi dei ban sdang hi lade. Bad ban leh ïa kata ngi donkam ban ai jingmut, ai lynti, ai jingkyrshan ïa ki khun kynthei khun hynñiewpei. Kane ruh ka dei ka jait kam kaba bha. Kane ruh kaba biang, shim, kamai. Ngi ngim riewspah ei ei, namar ka nong phi balei ngim riewspah. Nga tharai na ka 100 tyngka ka pisa kaba ngi ïoh tulop ma kane, ngi ïoh kamai ma kane, kam neh hangne ha ri jong ngi. Ngi kheiñ ba ngi ïa NEHU, kaba neh ha ngi ka long tang 2 tyngka. Ngi shu riewspah hang, ka pisa la mih lut. Te lada kane ka pisa ka mih lut, phi tharai kane ka jaitbynriew kan bit kan biang. Ka mut kaba ïaid pyllun ha ka ri jong ngi tang i 2 tyngka. Ha. Hynrei nga kyrpad ïa phi ruh ban pyrkhat thymmai ban ong, kumno ngi nangne shakhmat ngin pynneh 25 tyngka na ka 100 shuwa. Ngam pat ong haduh 100 na 100. Mo, tang 25 tyngka na ka 100 ba ka pisa kan sdang ban neh ha ki shnong ki thaw ha ka ri jong ngi, khnang ba kane ka 25 tyngka, lada 25 tyngka na ka 100 ka sdang ban neh ha ka ri jong ngi, ngan ong ïa phi, phin sa ïohi ïa ka jingkylla kane ka ri. Ngin sa ïa bit ïa biang baroh. Baroh. Naduh itu i kong iba lum itu bitor ha surok ruh. Hum? Lada don ki kur jait dkhar itu i kong sngewbha ïa burom, nga la ong ha kur nongkynriah. Kitu ba lum. Ngi ïa beiñ ïa kitu ba lum, kitu ki trei, ki trei hok, mai hok. Kane ka dei ka pyrkhat thymmai. Kane ka dei kaei kaba ngi dei ban saiñdur mynta. Bad kum ka seng kur phi lah phi ban ïakren ban ïakhana. Ban pyni, mo, ha ki dorbar shnong ruh ngi sdang ban leh ïa kane, nga tharai phi kum ka seng, nga tharai phi kum ka seng kur jait dkhar phi wanrah ïa kane ka rukom pyrkhat thymmai ba kiwei kiwei ki seng kur, lehse phi lah ban lum ruh ïa ka jingïakren bad kiwei kiwei ki seng kur. Kumno ngin ïalam thymmai nangne shakhmat ïa la ka jong ka jaitbynriew.